Satang khat news ngi ki pait ba jong ka soyong constituency kin sayo banjit yala ujong unong mikmat shaka ying norbar thawan jong ka jalla bat ka jingele ha soyong constituency kalong hapdeng ki laingut ki kertong kata ka Congress UDP bat ka NPP kini ki parti ki don lagi jong ki vote bang namar hakis nem ki baladeb ka UDP kala job teng na soyong ka Congress ru kala job teng na soyong bat ka NPP kadang lang thamai ha ka soyong constituency handrai na marba u nomi khmat barim jong ka soyong u penyeso cha ka NPP ka wot bang kala bandon ha soyong constituency ka jingele ha soyong constituency kalong ka ba ya khat ba padeng kini ki laingut bat kasyong pathau pai ba yano unpa cha assembly ka NPP bat ka UDP kidon haga sarkar Malayalam daka NPP bat ka Congress kadon hakaliang persya ba samlin malnyang udai UMDC bat MLA barim jong ka soyong constituency balai job ya ke election MLA house nem aja khatra ni ka seng HSPDP barulong way ni ki menteri sarkar haki samai ke baladeb apo ka jingalam jong u Konrad Kesangma pachua ke election nu ba samlin ularung no chakaseng NPP pan kre ya ke election arpulai andai na kadaw ka jingklat kendit jong way kortong lahaban pensenge ya ke election apo soyong andai menta ki pajpa kin sayo banjir ya no mi kamat hagas filtering menasan Uba Osborne S. Kharjana udai ukortong jong kaseng Kongres barulong ruway ana ki officer barim jong kajala balapan kre banyak hun yakin di election arpulai na soyong constituency ki kertong ki bayak hun na soyong constituency ki don ka jingkermen ban boy sakatong namar kilayo bhaban pen kre yalade namar lahaban pensenge ya ke election po soyong constituency kaseng UDP ka penikhun daw ba sanchar pat kadon ka jingkermen ban job na soyong constituency namar ba kaseng UDP kala job teng hakis nem ke baladeb bat ba ki pat ba kidang sngu e ya ukurtong balakhlat no pat kadon ka jing suskem go jongki ban job ke election na soyong constituency kasyong pat saha upay ba yano unpa sa assembly haka ni ke election ka banlong haka shpeutorik ka jingyo ye kinong yalam ke pastat kadai ka ba ki pat pa nong te vote kilong ke pastat baro ki parti ke bayakun kidon ke jingkermen ban poy sa kathong kasyong pat haki pat ba nong te vote jong ka soyong Ladak ki pajba ki bakla banjit ki haban up hado sansnem ban light na gajing babi kapor kadang don ye ki pajba bakin perkhat kumno bakin jit ye ki nong thau ain hapo assembly gajing start jong ki pajba banjit kadai gajing kermen ye ka balashai nang ni shakhmat badi ka bateng ka bansawan